Kanega Nalari News. Udon ban walan sapi, eki kato ganigi kubor badon kam, jonga tayo. Ka House Committee jong ka District Council nin ka sngi ka shiterik no opra akla her jurip sya ka nongba jenrin banlap ya ka jing shisha hadin ka jingmi ha kilat patai kubor ba ka don ka jingpei ya kini kidam babu ya ki jaklia uranium hagani ka sngi la ya donlang uba jigur marthong uba dai ucharman ka committee ba bindo emlanang nominated MDC nong thmai ba karna so sang MDC mokorwat ba lam prang bla MDC ka moplang ka committee hakani ka sngi kala pensungau ba ka don shisha ka jingpei ha ki dam uranium ya ka ba menta la ta da ka simen ka committee kala ongro ba undang ila lek phai nang ne ngin hab ban ya kren bat ka committee ne ka isi jong ka district council bat ngin sa tho sya ka bor sarkar kumju sya ka AMD bat ka UCIL ba balai ka rukom thep ya ki jaklia uranium kalong sejrong balai kamlong syapo nyamra khnang ban yada ya upai ba ngene ka tolong jeng ngene ni dium napa ni to snong jeng tamo ni kum chairman jongane ka komiti bangila wan banjingo kerpang ya kane ka jaka bala dam ya ka raw material bat jakati hangti harum te ni lap hi ya ka jaka baki don hi ki dikit skumta tambah menta kila ta no daka simen daka te ka jing thmo jong i banwan hang ne kamut banwan jingo hi ka deine mdeine namar ngisiu i tang haka kut kubor hakai kemut ni nakalengka KHDC ngimdon ngimhun na tadaw ngila wan jingo kerpang hangni rengkat bat ka jingya don lang kirang basnong bat ki nongto kubor bat ki MDC jongi iba bla iba bindo bat iba karnes kamtami mai de nakane ka dongkathan i kamtip ba yakini ki eke barkhoi te kadai kata ka jing wan jingo hi jongi menta pat ki eke kiban sa don kam naka council kamut hadin bangila ra ya ka report nang ne ngin sa don kerpang pat ka jingya keren hapo isi bab ni tang kita to khdiat na kalian cuma ini ingin hap punya keren bahkan ni karukom tep jongki yang ni hapo kambiang ingin hap punya keren nama ngalawan sejadu gada sejadu gada ngalawan South Bihar tinggal lagi bahkan jing tep ya kan ni kadiban long syapo bahak baham jeliu bat ya kan ni kerja kita care berkitung dieng berkipunlong ya ka protected area kamu ni kumne ngimla syu banwan balai kimle kumta kumbale sekwi ki jaka balai ki syu e kan ni kumne ha ka baki brio ki ong ba mi ru nang ne ki bejabo ki ba mi nang ne kumba nilai i ki tu jaka medon ki tu ki pai tengah trai ka bai ka benta ka ba yuan pe ni ong don le em kum kata tengi lap ba ka don tengi dalai pai ni ngin pai nang ne ngin hap ban tho ngin hap ban keren daga komiti bat haju opor ke isi joka district council jongi ban tho sikibor sarkar kumju uru sake AMD kumju uru sake UCIL balai bakar kom tep yeuni cobo wati nang napo kalong pun ban sejrong balai kamlong cepot nyamra khanang penyada di pajba rukom ke ba punya kita kita ki pon ke bangin ha banyak keren ngan sapatai ke iki pengalai